Usam lakit kupar nong siet ulala bankur hadut lightly kita maksiar bat artli kita marnong na kelumpung ya ko kebahe ha keperthai kebartip kumka World Championship of Performing Art arjar apunri kebalong ha Las Vegas United States of America kadamnusku media network ha kejing teilang bat ke sarkar jala kalapriang buram ya uni klur nong ruai ha kendai lat shlong ne kasngi asantri unaitung arjar andriu kakmi kanang prat lenti yang kat haduk bangan poi haduk kini ke bentah ke pementah te ngamdan ai ban ai phi pada te dari ubli nang ai ket khu ye phi na koi ka por koi pat khnang ba phinang la ban ai tre ye ka kam khnang ba phinang la ban sei ki samla ki ban mi khmat ye kari ke jangi kumba mga ngalada ye kini ke bentah te ngasoban ai kubli shibun eru ye ki bahaya ngasam ki jonga ki paralot ki parajor ki bala one show yang na Guwahati Airport te ngamso la ban mudur mo bangan yo ya kani ka jingjok nomor hapor bangalit sa tayro ka competition kalong ka ba top ha kalong ka ba ha nomor ba ki participants ki bawan kamon kila de ki ba tebit sudah na ki Henry Putli kiri te nga siya mentah vokal nama kidan buan ki competition kidan ki basyat ki barwai ki batem dengan ngade haka barwai te porbang ila poi satai ila pet ki wei bakirwai kemun ipai lo yang ani patlong ra yo yang patlong ra te tama ngamti bre ubli udan la kacang plan no ngayok rong haka semi ru ni habia compete dia ngayon rong sendan haka top 5 te ngatrai kini ki baro kimdai ki ba ngi thmu ma ki ba ublai uthmu na kamenta jonga te ngo kemen bang ngapoi syaka top 5 jong ka vocalist of the world haka World Championship of Performing Arts hagi jing sisa tang bangala yo ban represent ya kari ya kejala ya kasnong na jongi ngala semua bangala along lupa utau nong job hembrei bangan poi kat hadu ka final ka top 5 but artly ki bronze lightly ki gold kemun ngala semua ngahap ong I am proud of myself I am proud sisa te kani ka jing job jonga kamdei re tang kajing job jonga kadei kajing job jong ni lang baro kibai dan hande da kajing ai men sim ke jong pi da kajing tin lenti ke jong pi da ka jing kersan ke jong pi ki bahayeng hasan ki paralot ki parajor ki jing duai na kamta jonga kamut ublei usngap ikini ki jing duai ki jongi te ngamla ban siu keliang ngamla ban jer keteng yanoi no hande nasoban ong ba kublai shibun shejarmu ya kajindwai ke jongpi bakum juru ya kiba ya kitu kiba no senyang lem na kabenta jonga bangan yo let chati ngamla sho kan siu kaliang ya pi we baro bat kham tam e ya u chief minister jongi u Shri Konrad Sangma ya kaba ula no senyang na kabenta kani ke jinglet jonga kat hadu bangan yo let chati nomor ban yolet se US kamdei ke besuk mrei dari jing trish tam jungi lang baro kamut nilai olet setia dak kabangi yo ka visa te nasober ai kubli shibun ya baro kiba la no senyang kumaong ngamla ban siu kaliang mrei ngakermen bau blei un ai pi kemet ka pakot ka bakya ka kamai ke ji ka babiang bat kumjuro kayeng kabasa kasam kabatip yo blay haman kasni kipor kajing imjongi te hagani kapor nga kam expect ra bangan haprwai nomor bangala ngam yo resra nadu mansisi nga shong flight kan riu kenta te tang na Qatar sa US na US sa Qatar kan riu kenta kamon la stress la yo pangru te samne habbe eka flight menin ngale cha Mumbai to
na puni na Mumbai sa puni ngabe sini temente meneng apa hindu beje te so yuhi tama ngan hab ai ngan try ko wi jing roi na kompan kre ra te gejing roi ka ba ngan roi ka ni ka por ka de love on the brain